ka Meghalaya Pradesh Congress Committee haka jingalam ka working president ka kong emperi lingdo mene ka spotrek no pra ajar afway kilet ban mudui haulam phang ka yung dorba thawan uba met ba lingdo banu George ki Albert Kemali ka tau ba Charles Pingro ba shilang pale kibla phet na ka Seng Congress ban piniso bat ka All India Trinamool Congress habe kran chikilat pathai khubor ka kong emperin kala ong ba komdan jingtuklare yaki MDC ka GHADC kibalai ban piniso bat ka Trinamool Congress namar kide gibrio jong Dr. Mukul batru lale shiliang khmat haba por be ai ticket banya khoni ka election MDC jong ka GHADC ngila long kibalayas kibala long kibala sngotonat shibon namar bangilayo banginya kenduk lang bat I Shongknor jong ka dorbar thawan jong ka Meghalaya Legislative Assembly ha ka bangila pendep ya kata ka jingjurip jong so arngut kita ki khat arngut kibala ya ka party Congress hakini ki kindit sngi kumbangi UI banlet kata ka Trinamool All India Trinamool Congress ngaong yefi bangi haka jing pen krek ka jongi om day ba ngi kwa ban shuya khana politics tamba ka day bet ka thong na ka party ka jongi ban pen shai sha upat ba kane ka jing kentiap seng bat kane ka jing bitre lani jing no ben jong kini ki khat arngut ki MLA na ka Seng Congress om day ban shu shim malumala om day ban shu sha bakin Ialehkai om day ban shu sha ban shu ngap char ban ong bakabale maki ka babha Suda kata ka 10 schedule ka day ka an ka ba kabalong very very thorough lani ka ba jeliu bha but shwa ba phindon ya kata ka 2/3 majority rule haba phip kentiap Seng kumto kidon ki kendon jong ka an ba kita ki ba kentiap ya ka Seng hadin ba kidon kata ka 2/3 majority kidon kamru bakin penkre lana penjari ya kita ki kendon let kendon wan kejongki habang UI ba kata ka 10 schedule ka ayangi ya kane ka jingkang ka barit bangin yo bangin ya thir ya kata ka jing ben jongki ya ka party ka jongi ngin shim ya kata ka lenti om bangi kwa bangin personally lane attack yaki way breu nrei bangi ong ba dai banya pikir bah banya tai bah banya khana bah hakmat kerensan upat ba kenang bah ka arpulai kipat ba kin sngo tho shai ya ka politics ka bakin sawan lambiang how to snem ndala dep ka election kani ka 10 schedule kade ka kendon ka babun ki MLA kimpat sngo tho don ki boong te balay bangi ay ka syukos marway ngi naka Congress ngi ong kimi marway naka Seng ngimla ban ito ki kum ka kanhon na marshim don kataka kanhon ka ba syong sharot ha kadi ka opposition jongi kila syurai ben kila don ya kataka 2/3 bat kila syuong ben bangin legno tingi ngi ong kumne don kam ban ay Jingiaphet ngi ladiru kadai ka senjam ka ban hikai ladi shwa hato ladaki MLA nang ni syakman kiyalang tang kita ki kenhon ki bakam he haka khat nyo sasan khat arngut kila let shway la na em bakin ye le ya kani ka drama hadin ba upat ba ula dep jet iki nakatu ka Seng ban pelong MLA iki te kani kadi kijing hikai yangi kadi ke Jingiaphet ya baro ki political parties kadi ke Jingiaphet yu pat baru kenang bangin dop small tho shai bat lada ka Congress ka bakla ha kanu ka bentaru ha kata ka Jingiaphet jungi lembang kini ki petitions ki bangila ai honorable speaker kaniru kandai ke Jingiaphet yangi tambah mangihi rengkat bat ki lawyers jungi ha bangila ya jurip ngilaya pule ngilaya bishar bha ya ke jingmi jung kini ki kat arngut ni shem bakidon ki kendon ki bapen baki klem pendep pura ya kata ka jingmi lendet juki naka party ka jungi ki supet bet ya kata ka 2/3 naka khat nyo de ban net khat ar de ban sa san hangi ki pat ba phidi ban bishar bha bat phidi ban puson bha namar phiru phin hikai
ngiru ngin hikai bat kandai kajing Seng yang i baro lada ngi syak penrem hangkini ki petitions nginyo kajing Seng lada ngi job ya kane ka petition kinyo jing Seng ki wei Kaei kabalong ha baro arliang kalong kajing Seng kajing snguthu kajing pentip pat nimdon Kaei bandu lada ngiyo jing Seng mengiru ngiyo hi kajing hikai lada kiyo jing Seng maki ngiyo mangi kajing hikai kindo maki kin syamat kay jing long emily kajong ki tikan itenat bat kan long shisha kajing hikai hakum kane kepertai jong kajing yaphet kajing ya lemir kajing ya klumar hakane kajing wan pentame jong kita ki parti ki bawan nae man pen pharia ya kajat penriu kajong ni tengah ngasu ongkum ni bangin hikai lade bangin songtho lade baki nong bot ru hawa arjar aku laikin long ki bakam songtho kampek ngo ban itu jeleu ya kane kaham saya kabasuki sikhi shaneng sharum ngang ongkum ni ya kata ka jingja chathe shathan garu hills kam ni lei ngila tip hite baya kitu ki MDC ba penjob chathe shapo garu hills la penjob du doktor mukulte ngitip te bo la le siliang lupan du ko por bu ai tiket ka kendram jong kate ke election GHDC shwaban yele ikatu ka election pinyo uwe MLA udo ila ka jong ka jing embo para jong umyo ya ka tiket balik lem ai tiket yu para jong tu MLA ba ya jongi ado ba kala pen kelumar jing bod yu katu ngi yu ba ka kendram sa the kala long bias lupa di ban ong ba kita gila lej bad udok tumukul ai kin lej namar ki dei ti kilang bro jong ngi ka seng kongres tingin sa tay biang kumbang ipi wado jeng kermen ngin tay na do tenrai de ki nong yalam ki ban lalla ki ban scam ka jeng mut jeng perkhat ki ban num sum pet kadiang sakamon klem nong rim kuno ban kongres ka perkhat ba kini kuwe ki MDC na PHDC penum defect pechne ki ai tan hi ki ai persyang hi ban pen kelumar jeng mut jeng khat iki MDC jungi hang tele tim don anti defection law te mdon tan schedule te kajing tenju kajing kro kajing yatan kayai long kumbang ikran mentan ukintan kin persyang hi bantan yang kata kajing mut batang ka parti jungki ke babha rengi kajing start jungki MDC patken ki MDC kila di lupa ginong yalam jong kari bakajat penriu pilayu haba mi kita ki khat ar Kaei kajing keren jong pajba atharai labon kajing tim men kajing yaro ki MDC ki hapet bahaken ngi dei tangka parti ke ba ay ki ya ka uniform apo district council ngimla bante ban khom bam don kendon te mdei kum hang ne po assembly ha ka bangila ban keli jing keli hato la ben em kalenti lej kalenti wan tingi ngi shu ong bai kum ni na ya ti shu ya kata ka bambarim ka kongres mentakan pengkret temai in pai syakmat ketika lawai kadang dei ka pernah tingi ngiyo ya kajing kersan jong ki bapun ki nong snong sau dong jong kari kasi jentiari boy ko ban ai blay pi ba PI kersan ngi PI tax ngi PI ong ngi compare ya sat kongres ngi dang dei ki nong kersan kongres ar pu wengut hau arjar kat pra hapdeng kajing pet no jung kia meli katu arajar kat nyo pia keren lei tang ya kar boy ar haka arajar kat riu kat nyo kat nungut kia meli bo pet na seng kongres balai gi pet na seng kongres piju ya shim ya kata kajing nyo jung gitu ki kle arajar kat pra ngi job ar boy sit ong mo piken yang nagaru hills kat no sit ki job ndai mangi shane gi boya bon kajing kersan pajba amdei yengi shane ki khasi kiri boy ajeng tiang idu nasi bon nakadaw jong ke NGT nakadaw ko kenram jong tu doyang mano pen kenram ka tu tu doyang pihak pan keli la de ken kata kajing keli
Kermen ba kata ka jinglik no jong kini ki breu ki bapun kiwin ya ka jela jungi ka tu kan wan lam ya kata ka kongres ka bakap shim kya ya ki issues jong pat ba ngam shim syukren ngathrai pi tip hai kata pi yo I mo pi ki media mo pi ki pat ba pi tip balai ngi yo tang we seat tang ka we ka seat Ajante Hills hato kam dai jong kita ki an ki kanun ki ba penduk ja penduk kamai kaji ki jantia yo lese menta bakim don syuk kita ki jingwit pat yo ngilek bahapat Ajante Hills kapor kan sabatai ban hak hasi hills bat ha riboy lili tingilayo ka support ka baklaw kan usin dia na napok garu hills hau arajar kupra ki pat ba pi dei ban bisat yo syukop menu yo pilak kelet ya ketukar calculation how to snem kile homework kan usit pun nagaru hil arjar kendai ngido no uwe UMLE hato ladon kajing persang ban penjob ya keseng kongres ban penpoi bet ingiat uwe UMLE pet resign uya lek biang nak uwe ke parti katuru kalau pun keluar kini baru kau kidei gitu ki bapen kiwin iwe angut kibriu hanga su ong hok epi kim don jing mon ban song nim la ban pat lek si kan ni gede kalat ini ban iu pat ba to ngi ki badang sa ka parti ni don ya ka jing kersan jok ki pat ba ngin tre si tom ban yalam ya kani ka parti sak